This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Hakajingyo banyo sobyang ya kasur bagi ladon ki baong bagi inline permit ILP kadai ke baladon kam ban pentrai kam no ahpo ka jalla kala penlong yo shulong mil ban wat yo wi nong mi khmat ahpo ka yeng dorbar thau an ka bamenta ban sngap ya kasur jong u bat ka e ka bakum uwei na ki nong mi khmat udan ban ong halor ka ILP Uniu nong mi khmat udai ubasong hapdang kumunong penyat ya ka yeng dorbar thawan ka jela lani utau lampang habawan ra ya ka resolution halor ka ILP ha yeng dorbar thawan kata ha ka khat khandai tare unok pra arhajar khat khandai Uniu rang ba noyalam udai ba met ba lingdo ubalong MLA ka mairang constituency bar ha ka jo ka por kumu president ka seng rilum UDP ka seng ka bekersan ya ka sarkar MDA 2 Hakajingyo banbu ya kajingkli ba kumutaw nong mi khmat bat kumunong yalam ka seng UDP ka ay kabaw dan man ong halor ka inline permit. Pwede ba't ka LP nga so kalong tangkaway ba ka day ni kamdi bandawa ka ay ka ba lasim ya ka rai ka kopor kalong nung ba ka resolution ka balawan ra po house ka ba barok ki member kila isim benta banyak keren da ka ba ya kersan ya ka jingtawa ba ka jington kam jong ka ILP ka state ka jogi Ti hakabede bat ketu pida kermau ha mlei tangki nong yalam ki MLA ka house ki baya kren ha ke to subject mlei wat ki pajba ahiru ka ba ikin mau ka session ka song slam ha do dabiet ban pendep ya ka to jingi kren da ka ba ngala ailat ya parok dan parok ki MLA makini simenta ka e ka jing sngo halo jongki but they tang halo ka to resolution let's say that don't we are to pa resolution ba la jan we pu we member ng ka house ulai simenta banyak keren ha ka debat ka ILP ka jing kersan ya kani di kadi ka lok e por ka ba nakaliang jong ka sarkar ka ba ngi snow ya ka ba ngi don kami ka ban yai budin bat ban yai keren bat yai ban ha ka bedi bat kani nama kani kala poi siaka ministry government of India jong ka home ha ka bedi bat kin bisar ya ka jing don kam jong kani ka ILP ha po ka state ka jong halor ka jing ja jong kani ka kes ka batang sudap ka jing sya penyap jong tu raja Raku bansi. Kalau ke ke ba ngi hapo ka state ngi mju khamja don kot kum kini ke jingja. Ba kladon ke jing keno na ki katu kat ni i lat pathai kubor ba ka state jongi kalong ka state ke bomdon ke jing senia. Ha ka bedi bat ka jing song sup song san ba ka jing sengan ha ka let kawan na ka banta ki brio bawan macam ni. Henry kejing sisa kami bat kalong kejing trestom nakaliang jong ke department jong ke polis ke ba ki klem songkai me lag bat sini hadu pendalalap ya kamet yap jong uraja bat aka ju ke poru banyo kem ya ka lok ke jong u sonam bat kitu kiwe don menta ha kejing simno ya kejing im ke jong uni uraja Dia kum kini kipor na soban ong ba ka ILP kalong ka way ni kimat les ke ba ladakan jin ladon no jin dalayo kalat ban ya budin ka bedi ba ka jingrung jingi jong kibriu bawan na saba ka hoat kalong ka ba ban tip ya ka jungu ju ba khat jung briu den re wala kataru along ka way na ki mat ki ba na kaliang jong ka state ngila ya ka ban semua bantu kena ya kes song sengan bat kes jing suk bodan ko state Habakli lakani ka jingdawa ka day ka badon kam na ya u kumu president ka UDP ban kren ya ka sarkar ulaang ka day ka mat ba ka sarkar bat kum kinong mi khmat ki day ban simkhya semua banong bah ka bedi ba kadi kam dan su dok moy banong bali bangin ngin budin ya kan ka kam ka bangin sim lasim ka negara ndai tang boy la ni ar ndai da ka house pro ko ka mo ni hab long serious ndai ban ang bangin bangin chu untuk te nakaliang jonga kalong kai ke bangadon kam mentaban
le kalau mentekan mau ia ke government ia ke sorka dan bau chief minister bakin sumhaban simbiang ia ke senjam ke bakin hapan budian bandan ke jinga keren bat ke ministry bat ke government of India hakawedi bat ke minister Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.